Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District hakatayo balala ilalet ban maramot hidala die yaki atli ki jing school lower primary jong ka sarkar ki badan hanong slut bat ken slut namar ka jing syamba ka sarkar jela kampet kmat satya sa ka jing jong ki di school ki badan kam ya ka jing school ka bapaka bansa me ka jing nang jing start sa ki kena menha ka khatsau trek yong arajar arpuar Khasi Students Union Southwest Khasi Hills sapok kajingelam ujet skep nongsia General Secretary bad u Evans Roy nongrem Education Secretary kilahiar ban maramot hidalade ki artli ki Lower Primary School jong sarkar kibran haksinong nong shluat bat ken shluat hakathan Mausen Ram sian ardi block Kabala penelong ya ke KSU Southwest Khasi Hills banhiar ban serdep hi yakini ki artlik school sarkar kadina kadaw jong kajing jot kabalong syaba pelat put kadhadu bagi kena school ki ban kup syatri ha kapor selap nalor kania hagini ki school ki don shibun ki jingunana ha kabede bagi tiar ki ban penan kaman kesngi kum ki ben ki miet ki syuki bat ki wei kumta keseng hagini kesni kala yarap nadu ki tin ki deng saudong ki lentang ki miet ki ben ki whiteboard bat ki wei jingun kam Halor ka jingsha e ben kini ki artlik school sarkar. Menta ka jingkeli habapai shak sarkar jela kalong hato ka sarkar kale ayu. But lesi hato dang don show mo sigiwi ki school sarkar ki badon hagathan Mausen Ram bat ki benta jong ka Southwest Khasi Hills ki balasha e ben kumne klem da don bapai kmat satya. Kini ki jingsha e ben ki school kilapau hadian baga KSU Southwest Khasi Hills kalalit ningkong manjurep haka khatsan trik urempang arhajar arpuar bat kumju ru haka arpuwe trik urempang arhajar arpuar ha ka ba ka sengkalios ngon ka Porsche ka por ka jing uat jong kino hikai ye ki jing e khamtam ki khana school bagi nong shnong namar wala ki don shibun ki khana ki popule ha kini ki school sarkar nrei ka tanat puli puthi banak liang ki nong mi khmat kim phai khmat satya shagini ki jing e jong ka school halor kania ka seng glapan pau ki jing sngusi bat ki jing sngu kendet namar dangshan li isha hikilat patai kubor bagadon ki jing penchai ki yang dorbar thawan ke jela kabalakam da umentri ka tanat puli puthi ka sarkar jela bala ka ben rembui uboong bagi skol sarkar ki bit ki biang lot iktan no kendong hendrei ke ka baga seng pat kalap kalong penban mar khongpong ha ka bakam shimlan satya ka jing khen snap nak leng sarkar ya ki skol ha ki than no kendong te habang ile perkhat bangi idon kam badai ban lei wala ide idak ibarit ru nakaling jungi kaseng kadi kaseng ke bepek ya ka baha kamet jung ki samla la ne ki khna school te kaladon ka jing kata ba bangi ba kani ka snong kalong ka ba jengai ba hadu kata-kata bala sitom sisa ba kita kibreu kimat kibad kibreu kibadai banwan kumbaong isar mene kalau badai nakaliang ka department ka education department ne wat la kadai na kinong mi khmar imat kila iting lupa banwan sakini jaka tede nak takadaw ka penlong ingi ba la kumno na kaling jungi kaseng hi ngide ban lai ai tingilai perkhat bat ngilai rai bakat bala li bor ibaret jungi kaseng bang ide ban lai ai bet omde tangi kan ka school hani hanong slut kate hakan hajrong ru akan slut ru ngi ngi la lapan kre hi ban ai katu kane ki ben ki dasi kumba ngile ye piang ne te nakaliang jungi jong kaseng hi ni kitbok kirweng e phi ki khna school jong kan ka snong ba hakawei kasngi phi phinlong kita kilawei e kalawei ka ba phanai ba phi phinlong kita ki klor kiban ai ka jing sakri e yakari bat ka jaj benreu te ni kitbok kirweng ba phi ki habaret ya pule kot bahama Pelakot bah, bapiru aku ikasngi pinsolong kita kibreu kiban syakri. Ya kaying kasam, bat kiban syakri, ya kari bat kajak benriu. Pinlong kinong trei, bat pinlong kinuksa, kiba bah, namata kajak benriu kajongi. Ban pet ban kmi kamtam le ya ka imlang salang kamtam le ha kanita kari ba itingi ke kumjur ai publi kini ki nong hitai ba angut di kala berapan bet kani ke program minta kasni ke publi sibun hitai ba angut kena pendet kena por kapang mata ke kunjuru habe ale kena ka jing yarap ki bam pi wan ban no senyang lem nak ta kan ke school jengi te kan no ngilap la ni kemen bakram nak ta jeng pi te khantam le ni mon nak ta jeng pi ke la wan na lu nak ta nam flam rawan ban hiar no yo tip bajrong
halu lai kanta sau kanta dekat no ni dap naga jing kemel mak wa crown ang tai jing ti te ni nak yang asinang ni don te ni shu ai la kata jing problem kit bak tu yang ti ba kin ya sha ya khan kin ya im sang pro sang sang bat kun yun ba kin yai tre kham ba si shu ya kari ba ka jat ban